Ka jingjia ka basngusi kala jia ha ka jalla Bihar ha ka baka jingya patba kala mi namar ka jingya kunroi jong ki Briew ha ka wai ka jingya seng patba. Kani ka jingjia kala jia ha ka Shitla Mata Temple ha ka Shnong Magra Hajan Bihar Sharif District Nalanda. Kat kum ki jingyo jingtep kala don ka jingya tingko patba hadin baka jingbun Briew kala palat put hapo ka jingya seng mani Blei. Hadu menta la pentep bah nyo hadu prangut ki Briew kila du no ya la ka jong ka jingim kat ba palat shiteng ki wei pat kila mensau. Ki Briew ki bala mensau menta ki dangyo jingyarap ha ka sadar hospital ha Bihar Sharif. Kadau ba jong kani ka jingjia la ong bagadai ka jingya kenroi jong ki patba. Man la ka singi baar kani ka jingya seng ha kani ka temple ka jukring ya ki babun ki riu nget henrei ha kani ka singi ka jingwan ki patba kalalong ka babun palat ban ya ka bajulong. Ki bor sensyar distrik kilas dang ban pej penia ya ka jinglong Jingmane henrei ki jingya perkhat kilas dang ban mi halor ka jingdon kam ya ka jingya da bat karukom penia ya ki patba hakum kini ki jaka patba. La keliru kumno la penkre ya ka jingya da bat kumno la penia ya ka jingya lum patba ban laj na kum kini ki jingjia. Kat ba ka jing toket kadang ya chakmat ki bor sensyar ki dang bud dien ya ka jinglong Jingmane kat ba ka jela kadang syakta da kani ka jingjia ka basngusi ka bal shimno ya ki jingim Briew bat penmensau ya ki babun.